Sedang nama. Tengi pediam subhai fi baro kiba la bani pois kini ke Bible study kini ka janmien ka bang yo ban betengi ke ban puli ke gospel Ioannis ngidang puli mentai ke nong ke baning kong ngila pendap hadu ke khot ke bar fufra hagani ka tayo ke ba khadu bang yo Bible study kata haka kini ka shua jong ka tayo Christmas tagamot ka country taring tementangin beteng pan sanu ke khot ke ba arf khandai ter ke gospel Ioannis ke nong ke baning kong ke khot ke ba hega dhoi ke khot ba arf khandai ter la dangila ngin pendap hadu ke ba life sau tu ngin doi ko kpa jungi ba beneng ni aingo ime tribe men ipad ingi kum kini kalat sesin menginyo ban ya puli ya kakten ke khot ke jome lingba kini Bible study jong ke Balang but try to Kyrkhu ingi bengi pusan ni kakten ke jome ya ke e ke ba la tho gini gi dekhot do Ioannis senran jong try jisu bengin soto ya ke ba dan kam na kabenta ke jinget jongi tukur khu gendran yengi lang iwe pi wei yelam mingi do men sim jomi hi bengi polis Phang kumno ba Ioannis nampun baptis pan bo i bo try su one kumno bo penbena bo dei KHUNLANGBROT jong BLEI tukur khu gendran ni pani kini baro keteng Jesus Christ. Amen. Tengi pediam subhai firu kiba sngap ikani ke Bible study lingba ke YouTube channel jong ke Balang. Te kum ke jing pen mau ke YouTube channel ke dei ke ba keteng ke Lumshyiap Presbyterian Church. But ngi penlong ikani ke Bible study man ke sngi tho ding ha ke por new buji. Dan ke recording tengi mlak pen ai ke juk ke por ke recording kelong daladap ke processing dadap upload ngin sa upload pat ya ka bopinyo na ke YouTube channel jong ke Balang dengan puli kini kita khot na ke gospel Ioannis ke nong ke beningkong ke khot ke ba arf khandai hadu ke balai pusau ki kenten ki bong kumni ha ke balashai Ioannis i jisu bo wan hu baru ong hakmi KHUNLANGBROT jong BLEI ubakit no ya kapop ka Pyrthei he ka jong ka Pyrthei de uni bangala ong Phang jong ubriu ubawan na din jonga ubala jelong shua jonga naba ula shua yanga ngate ngampat shim la itu yu ndrei khnang ba an penpau yu ha Israel namar kataken ngalawan penbaptis da ka Ioannis ula plaru uda ong ngalayo yo mensim bau hiar kum kaparo na beneng bat ula sa halor jong ngati ngampat simla itu yu ndrei uta ubala pha yanga ban penbaptis da ka uta ula la ong hanga uta halor uba menye yo mensim bau hiar bat bau sa halor jong de uta ken uba penbaptis do mensim bakhut te ngalayo bat ngala phla bau ni ulong ukhun ublei tengilay puli kumno ba Ioannis nong penbaptis ula ai ka jubab ya kinongelam niam jong ki jiu ya kita ki lingdo bat kinong tho kumengi puli tu ki khot khat khandai hadu arfufra but Ioannis da ka basai ule thu bomdei mo utau Mesia lani Christ lemni umdei ru Elijah tenrei uyathu kumno Phang de ka khot bar phunriu wanga ngapen baptis da ka ndrei don ubayang Pdeng jo phi yo ba phim itu utau bawan na din jonga ubala jelong shua jonga ubanga ngamlong ubabin bangan yo lotno
wat ye jingte ke juti jong u tikata ke dei ke bau ye tho Ioannis Phang try jisu hakini ke nong elam mo ti hakani ke khot bar khandai pat la tho angni hakabala shai Ioannis uyoi yo jisu bo wan ha u kata shwaning kong hakabala shai kamut hadian ketugas ngi bo juba mi kitu ke nong elam niam Phang yela dia bo de te Ioannis tu betang ye ke jing pen baptis jong u hagas ngi ke ba la shai tingi kan mau bau Ioannis pen baptis harut kawa Jordan but hak kanu ke benta kedai seka wipat ka side lani seka wipat ke liang jong ke Jordan kamdei seka liang badan ke seka badan ke Judea bat ke Samaria dari seka tai se siliang jong ke Jordan Phang mingi jong ke Jordan te pen baptis ha ke jaka ke ba tip kum ka Bethania te hoat se siliang ru ke don ke Bethania ha ke basa ke Mary ke Martha bat Lazarus tendrai kani ke Bethania ke bo pen baptis Ioannis ke dei sep siliang jong ke wa Jordan te Ioannis beteng ye kani ke kam ke jong uman ke sngi te ha ke tu ke sngi ke buat la tho ni ula yo bo yo jisu bo wan ha u bat ula ong te ula ong Ioannis ye kani mo wong yu khmi KHUNLANGBROT jong U BLEI Uba BAH NOH ye ka pop jong ke Pyrthei te Ioannis marsini iyo try jisu ula yo ye ka jing pensyai no U BLEI bo dei utau KHUNLANGBROT jong U BLEI Uba BAH NOH ye ka pop jong ke Pyrthei to khendiat kini ki kentien KHUNLANGBROT kimut ayu hangi yangi to ngikan mau Phang ke jing yalam ke jong Moses ya ki khun Israel na Egypt te hakamiet shua bakin mi na Egypt kaladon ke jing kenya yo KHUNLANGBROT daki jiu te namara tu kapor angel jong ke jingyap bo pha U BLEI uya leng bakari Egypt rakawai banlei ban penyap no ya ki khun sinrang baningkong jong baro kilong yelong sam Egypt balai U BLEI ula akumta namar ke jing pen ke do no jong nong sensyar jong ke Egypt tu kapor upharu bom pelat ya ki Israel ya ki khun Israel bakin mi no na Egypt watla ula kular la bonsin te khandai tali ki kamba ki bo BLEI ula le leng bo Moses bangi ong ki jingyap Tham ki bo ula le da ka basdang na do ke jing pen kala ya uding do show besen but yu besen da shim kula biang sha show ding do tenre hadian kata kita don pat ki bakhamjur kum ke jing penhap upria bakhle da ka ding bat kasnam ke jingkala snam jong ki wa jong ki Egypt baro ba ke jingyap jong ki jingri ki bun ba anta nangta ke jing mi jong ki jakot ki bro ke sodong jong Egypt tap ki jakot sudah ti kita ki long katu kat ni na Pdeng kita ki dak khla ki bo BLEI pen pau Egypt namar bo pen upharo ban plat no I khun Israel BLEI ko ayu pharo bon plat no I khun Israel namar ke jing ban ben ke jong pharo lengba ki sipai jong u lengba ki Nongai kam jong u ba kin pen sitom ben ye ki khun Israel haki kam ki jam jong ki pen kit ki pen khiai ki hado bagi shi lenyar ki ut sngi bat met bat U BLEI ong le sngo ye ki jingyam ke jing lenyar jong ki khun Israel te lo khot yu Moses bon plat no eki te kata kal dega bejrong ma ke jing thu la phi pule kitab Exodus na do kal nong baningkong ter do ko bakhatar phinlap kita ki jing khot ki jong BLEI te kan ha ka por ka ba ki uya tau angel jong ke jingyap kata ke de jingyap Tham ke bakhat do bau BLEI la ong pa lung bau Moses yo pharo bala de mem pelat kinyap penyap ya borok ki khun sinrang ki baningkong ha Egypt te pharo upne donot ya kataru te kala jasya
Tin naman ta ki khun Israel pat u BLEI ong ki ba de ban kenya yo KHUNLANGBROT ubat khuit ubat lam bat banta ya ka snam ka jong u ha ka syaukat jong ka jingkhang jong ka yeng ju ki ka jingkhang ka ba rung sepo yeng mo ka min mo ka min du tin ta halor ka syaukat ka mun kete ba jrong tu mo ka ba don jrong ka jingkhang te bat utau angel jong ka jingyap hoboi I usnam ya ka sorry ka snam jong KHUNLANGBROT kamut unyat lat na kata ke yeng sutuam te unyat lat kamut unum rung ha kata ke yeng ban penyap ya tau khun ningkong la da donu khun ningkong khun sinrang kata ke yeng te kala jasya kumta ha kata ke miet te bat kani ke dei lupa ke kedak kesin bat ki khun Israel ki ai rakhi ke ni kesngi tigi khot ka niam ke jinglat boleh jinglat you ke jinglat na kata ke jing penyap jong tau angel jong ke jingyap ke bo BLEI pha mo te hadu mentaru kidang rakhi ke ni bat ke long thik ha ke juk ke sngi kata ke sngi jong ke niam ke jinglat ke dei ke juk ke sngi hi ha ke ba lasak narfna yo try Jesu di KHUNLANGBROT ha tu kapor tu di KHUNLANGBROT daki merat hi KHUNLANGBROT daki kenya KHUNLANGBROT nang ta seta ik snam ju syaukat dan rei kani ka thau ya ka ik bo BLEI selek hadin ya ki Egypt te kadai ya ki Israel te kadai ke jing pelat na ke jing long mrau po ki Egypt rei naman ta jong ki brio barok jong ke Pyrthei pat kadai kajing pelat na kajing long mrau po ka pop da ka bau ai do KHUNLANGBROT ujong u tengi pule haka kitab Exodus kelnong ka khat ar ka khot ka balai do khat wei ya kata kajing rakhi jong ki ya ka niam kajing lait ka bala patha do BLEI tongin su pule khandiat ikani kitab Exodus kelnong ka khat ar ka khot balai ter to ke heading jo kani kelenong hi kadai kaniam ke jinglat to ti ke tu khot beningkong baar kadai ke jing batha jung BLEI wong dukhat ke balai tu kren ho pat ba Israel baro da ong ha ga ba sifo sngi jong new banai tu shim haladi man lo brio yo KHUNLANGBROT kat ba kum ke yeng ki pa jong ki wei KHUNLANGBROT khmat ke yeng ken telada sieng ke duna brio yo wei KHUNLANGBROT to ai bo ta yo batlau pramajan yeng kin ya shim ya u kat badan ke jing ken ki brio wei baro kat bau jubam pin ken yo tau KHUNLANGBROT utau KHUNLANGBROT jong phi unlong ubajanai usinrang ubasisnam pinsim yu na ki jong ki LANGBROT lani na ki jong ki Balang tori yu hadu ke bakhat sau sngi jong new banai bat ke jinglang jong pat ba Israel baro kin ya penyap yu da ka ba hei ha ka ba janmit ha ka ba la janmit kin simru na ka snam bat kin klan haki baro arliang ke syaukat bat akhli ke jingkhang jong kita ki yeng ha ka bakin se bam yu kin ya bamru ya ka do ha ka tagamit ya ka balas ang ha ka ding bat ya ki pu khlam thiat lam bat ki jhur bakthang kin ya bynta he kin ya bam ya ki phiwat ya bam do im ya ka lam ni balashat rei ha ka balas ang ha ka ding ya ka khli jong u lam bat ki kijat bat ki sniu jong uru de phinom pensa ru na u hadu menstep te ya kata ka badangsa hadu menstep to thang no ka ding te kumni phinya bam ya u bala panpo ya laki singkai ki juti bala halaki slajat bat ya ki ding do ru haki khti
bat phinya bamru yu daga bakar ki kalong ke jinglat jong trai tigani ong kalong ke jinglat jong trai kisong na tagadau kan niam ke jinglat mo tigata kadai kabar ki khun Israel pat ki pensa jingkan mau kadai ke hukum ke jong blei hi ba manusnam dalam poi ketu kejuk ketayo kin le ya kejuk mo tegi khot ika kaniam ke jinglat kin kenya yu tau khunlangbrot bagi jit bojanai bat nang ta kin mau kata tin ndri ka donru kawi pat ke jing sisa hangi kalong ba U BLEI ha ke jing sisa shwa jong kani ka bakila khun Israel ka bau pha ling bau Moses nado ka por jong Abraham U BLEI ula ai ya ke jing itu pau ngemut ke jing itu pau Abraham de ka ja sisa ndri kalong kum ke jing itu lupa lani ka ngiong tentang ke serniu jong ke ke bau blei sale ning bau try Jesu berkata kalong bau blei ong yu Abraham bun let su tu lum ban kenya no yu khun jong Isak khun marwe jong tu Abraham yatho yu Isak tu Isak wi i beladan ki jing kenya ngamut ladan ki jing pen khre ladan ke ding ladan ke ngamut ki ding ban thang ding ke duan ke ladan nadong sidong ladan nrim dan khunlangbrot pat ban kenya tu Isak keli kenyo Abraham ong seipat khunlangbrot tu Abraham jawab no wong U BLEI hi un sai mo un sependap un sepenbiang tin dalak pui hadu ang tahu lum ada pen khret nadong sidong nri mden tau khunlangbrot tu Abraham tin mar U BLEI phai u bon kenya khun jong tu lop te yu Isak u Lumshyiap yu kongo te yu Isak ban kenya yu tendri shwa bo undung yu Isak wan kasawa jing sawa angel na beneng bo Abraham tu Abraham ong hoi tentar song ba wat penyap yu Isak nang ta Abraham tu đâu lại soi ta kasur upit sodong do I hang tai ha kendong ha Pdeng kisya doni wei khunlangbrot iba sakut kisya ti di tai khunlangbrot bu blei u ai na ka benta kata ka jingkinya long kamut bu blei simut bu Abraham un penyap sia Isak ndri utas yau Abraham hadu ka nu ko ngo U BLEI tiba U BLEI lo sngewbha bo Abraham ko ngo yu hadu bau ongan Kyrkhu yemi u repeat biang yegi jing Kyrkhu ki jong u te kani phinlap Genesis arfuar kalan nong ba ngamut kalan nong ba arfuar kitab Genesis kadukhat ka ba nriu ter do khat saw hoi ki bon ki jing tho ten ri tangkum ka jing ba phinla ban pej hi ladiru hadien ni kini ki jing jia ki bala tho ka Bible ki bayrap pat ingi bangin sungthu ye ki ka ba janai ka ba kulum lang bro te ka kitab Genesis kulung ba arfuar donginam puli lot gitu khot ngala si thu lengkot ipi mentan ngan si puli gitu khot ban nyu teu Isak ula kren ho Abraham kupa jung bat ula ongko pa junga uru ule thu hakmi manga ku khun junga hadin kata uda ong hakmi ka ding bat kiding ndrei ha eu khunlangbrot ya ga jingknya aingu thang bat Abraham ule thu ko khun U BLEI un penyo lupa hi yaladi lau khunlangbrot ya ga jingknya aingu thang kumta kila nang let baro arngut rengkat tertentu na poi pat hakaba kaba sipho to khandai ngan pulilang bar kile poi sekata kajaka ya kaba U BLEI la ong ha u bar Abraham ulate ga duan hangta bar ulabo be ikitaki ding halor bar andau la khom yu Isak khun jung ulabo yu halor kata ga duan halor jung ki ding bar Abraham ulakne re la kakti bar ulashim kata katari ya kaban penyap no elo khun teu angel trai ula khot kloi u na beneng bat ula ong
ko Abraham te ulaong khmi manga baru laong to wat bu yala ka khti hau tau samla limni wat le ru em yu na ba mentang ala tipken ba melong hemeting burom yu blei haba memsim la bat no wat ilau khun yu khun marwei jong me nanga badu Abraham udah khmiet lagi khmat badu la khmi shan badu la khmi bad khmi u khun ulang brat na sedien bala susat na kireng ju u hak beniap teu Abraham ula let bad ula shim yu tau lang brat bad ula kenya ingu u kum ke jing kenya ingu thang hak jaka jong khun jong u badu Abraham ula khot keteng ya kata ke jaka Jehovah Jireh kumba ladang ong hadu kani kesngi haulo mutrai on sayo ihi lani on sepenyo kamut kani Jehovah Jireh kamut ublei utrai un penyo uban penyo lani uban penbiang tinggi ihang ni ublei ula penbiang ti ndri ya kani ke ju hipan ublei bon hajar senam hadin ublei daladihi pat ula IT lau jong khun ban kenya yu na bynta ki pop jengi yu Abraham te shim ublei shim da dawanu Abraham bon le hadu kata dri ladi pat ublei jengi ula yat lemba kata kejing tunjuk ke bakhrau umat i kata kejing tunjuk ban IT lau jong khun ban syayap namar ki pop jengi kum khun lang berat to ti hadu kani ka sengiru ki jiu kidang yai beteng ban kenya long ki beteng ye kata kajing kenya ka baman ka sengi khun lang berat men step bat janmit kitu ki bompat nget hu tra Yesu namar ki perkhat ba bompat wan mesaya te ki bompat Pdeng tra Yesu ndai ki jiu ki bala Pdeng tra Yesu te kim kenya shu ye tau khun lang berat te KHMIH ba mengiru abang long Kristan Yesu thu menchua abang ngimpat long Kristan te kum ka niam kadan ke niam ke jing kenya ke ba kenya namar ki pop kum ke jet benriu ndri menta ngisung thu bo ni utau jing kenya bo bleu la pha uba kham janai bad ubala shaban kit no ki pop jong ka Pyrthei bro ko wei takadaw ngim kenya shu ki blang ki masi ti Andre hadin kani dakila yat ni magari khlau la snai ka tabernacle lani kata senduk ke jutang kala donru kejing beteng ban ai kata kejing kenya hak ta tabernacle lani ke senduk ke jutang dala snapat di ke temple daus Solomon Jerusalem na ka tabernacle la beteng pat di kejing kenya ke baman ke sengi hapok ke temple hak kata ka kamera ka ba kejaka ka ba kiong ka ba kentang tam ha ka ba buru ya ka senduk ke jutang ti kani ka beteng ti utrai Jesu usim ya kata ka benta jong uni ukhun lang berat uba bah no ki pop jong ki breu tenre mdei tang na benta ki pop jong ki katu ka ningut ki balik man ai jing kenya kambolong yu ukhun lang berat uba dau merat de utrai Jesu ban ba ki pop jong ke Pyrthei borok ko wei ti Isaya lo thu pai kata da pi puli ke kitab Isaya nong besan pulai ke khot ke banyo tongin hapit ke ni mar ke dei ke badan kam ke ni ke reference kitab Isaya nong besan pulai ke khot ke banyo hoi borok ko wei hi ke nong besan pulai ke keren si Phang trai Jesu kumu khunlang berat u shim ke benta kumu jingkenya dan ringin pej ikan ke benta kumu tau khunlang berat ke kentian ki baong kum ni la ban benyi u penban u la penrit yala di bat shim la ang yala ke sentur kumi khunlang berat balayalam se ke jing penyap bat kum kalang berat ke basngap jar hakmat ki nongot sinyu jungka sisa shim ang la ke sentur da ka ba ban ben bat ke jing bisar la shim no yu te si Phang ke jing im jung u wei bala perkhat
bala ot no yu na kari ki ba im namar karingkang upat lang jonga la syo yu kata gadai kejing thu lupa se Phang trajisu kum tau khunlangbrat uba thik kuma yalami kalangbrat se kejing kenya se keduan ban kenya tu trajisu sim lang ka sentur kumun krampen buat ladau doi keper get semani ban ong yu blei la da kalong kaman jome ha sim no igani khuri nanga ndrei sim la keranga ye ka ban ne pat namar bagadi kaman blei te ka khunlangbrat ulong tai habaki yalam ye khunlangbrat se jing kenya nju pene mo kadi ke jinglong jing khunlangbrat ba imju pene te kum taru try su khun pene nang ta habaki ki sho la nagi te e khunlangbrat ban penyap ban eiru kalong da jing e sha ka sha bet te kum taru try su uyai sha hadu baginda penyap kinda sa dikinar hakikati jung ha ki kejat jung hadu kinda sum do sum ka krung jung usngap uyai sha ya kata tapi kani kejing penan kami kejing kenya do khunlangbrat kalong kum kejing thu lupa se Phang uba kumno try jisuru unlong kum khunlangbrat tina tagadaw Ioannis wong khunlangbrat jong U BLEI te kadan kejing PE pipet ya kalangbrat ani khunlangbrat PE kejing jai PE kejing jamnot PE kejing long kebaleret mo i kita kijo kejing long ni i how try jisu ulong thik kum khunlangbrat takadaw Ioannis wong hakmi khunlangbrat jong BLEI tepila da pila su tho pila pusan bhai ni heladi hangtang su tho bakat no try jisu ula sha nam ta jongi sim benut rei thik kum ka khunlangbrat ka kloi ban sha penyap kum taru try jisu ula kloi ban sha te da vingi pe kai batho se Phang kani ke jing sha jong try jisu ngi i ho Petros ka sithi Petros ka baning kong nong ba ar ka khot ka ba ar fulai do ar san tungi nyepet ka sithi baning kong Petros ka nong ba ar khot ar fulai do ar san try kelang ni khot Tuan puli ubah habala keren benyu jukran ben keliang habau sya sitom ju berngam nrei ula ju aitino hauta uba bisar hok ubadaladihi ula bakno ikipop jongi hakamet jongu halor kata Pdeng ba habala yapno da kita kipop nginyo im syakahok uba da jingam senam jongu lapen khia yapi namar phila julet sakama kum ki langbrat nrei menta lapen phai pat yapi shau nong up langbrat badu nong sharai kimen sim jong pi tingi i kebasedang jong kani bangi puli mentan bu Petros utho Phang try jisu kum khunlangbrat nrei hadin ba ula sya ya kejing yap kalor geding phna bat ulami pat ulong pat unong up langbrat akaju kapor ude khunlangbrat jong BLEI uba ba no e kapop jongi deru unong up langbrat ubari ke mensim jongi habangi langit hu mo te uyu upol hakasithi sa kinong koren ka baningkong tho kani ka kata ka snam ka jong ka ba sat khut nani ka ba long ka jingknya namar ki pop jongi khnang ba ngin lat mangi na kata ka jingyap bom jukut mo na ka dujok ding tangi nyepet sithi baningkong koren nong besan khot ban nyo sithi baningkong seki koren kalau nong ka besan ka khot ka ban nyo
Teu Apostle Paul hang tu ong komno. Namar kata to ye pen klat no pi. Sorry. Hoi. Tu ye pen klat no pi uta utiat ubarim. Bapinlong kesiling bathamai kesiling on bathamai kumba philong ki ba kham thian namaru ya ukhulangbrat ke jingla jongi ukhrisken la kenyano na ke bynta jongi tehang ni la i ki kentin ukhulangbrat ke jingla jongi kumbalong utu ukhulangbrat hakan nyam ke jingla jongi jiu ban plat iki nau angel ke jingyap uni utrai jisu ong Paul ni ude ukhulangbrat ke jingla jongi bal ong ru ude ukhrisken bala kenya na ke bynta jongi ta kata kadai ke jing kentu ke jong Apostle Paul habo Ukraini Kristan Korin ti Ioannis utho ni bo hai penbenah ni hagani ke khot bar khandai bo de ukhulangbrat jong U BLEI kamut ukhulangbrat uba U BLEI hi ula thung U BLEI hi ula penyo na ke bynta jonga jong phi na ke bynta ki pop ki jongi uban ba no e ka pop jong ke Pyrthei te habong jong ke Pyrthei kamut yu jong ki briu baro ki badan ke Pyrthei kabakan thop iki jet benriu baro mdei tang ki jiu ndrei baro ki jet benriu jong ke Pyrthei mdei tang si jaka tang hakawai ka area jong ke Pyrthei ni kawai ka mo kawai ka bynta jong ke Pyrthei ndrei baro ki jaka ke Pyrthei hangno badan ki briu la thung do BLEI la pen scam do BLEI bo try jisu unong uban ba no iki pop jong ki baro ti hoi la dep thung do BLEI ndrei nginum la banyo e ke jingma ki pop la dangim Pdeng pat je kata ke bo la penyo angi pi la dangim Pdeng bau jisu la yap mar ke pop ke jonga mo te ngim myo e kata ke jingma ta nangta ke dekhot ke balai pho pat Ioannis wong shishu ban penitho shu utrai jisu wong dei uni banga ong sifang ju ubriu wana dien jonga ubala jelong shua jonga na baula shua yanga tu Ioannis wong biang kan wong la ong ipi men shua bau dan bawan dien jonga mo ndrei de shua jonga tu wong de uni kamut ukadau shu jisu namar takapor utrai jisu lawan mi pau apa deng pai ba tu Ioannis kakam jong ka bo BLEI ai kalong ban penitho ye ki briu yo try jisu ha ki briu katu bangi puli nak tu ki dekhot ki ban ningkong ki baswamu bo pla sifang ju tu Ioannis ong de uni kan utau bang ong ifi ba wana din jungan re ulong haswa junga kamut kajingwan nong briu ju tagalong hadin jong Ioannis mar Ioannis uswa yo try jisu la se ko mandru banai ni kan no den rei ha ka jinglong pat ke ju la den lupa na do bom jukut takadau ong ulong haswa junga takamut ke existence ke jong try jisu kade ke bom dan jing sedang la den bet na do bom jukut ti kata kade ke bau Ioannis umat banitu ni ti kade ke tu dekhot bani puli menta ai menne tu dekhot ke ba arfunyo ke bau dang juba bigitu gi nong elam niam buong utau bawana dien jonga ubala jelong shua jonga ubangam long ubabit bangan lot yo lot no wat ye jingte ki juti jong tu ong biang ke ju mo ban penithu iki breu bo de uni nangta dekhot belai phui o ngate ngampat simla itu u rei khnang ban pen pau ye u ha Israel namar kata ken ngalawan pen baptis daga tu Ioannis suang ni daga basai ko wangat ngam itu u namar kesong lalaki jong gisnong
hoi kadan ke jing dei jungki nakaliang ke Mary bat ka Elizabeth ke kemi jong Ioannis ki don ke jing dei nrei nomor bagi syong si jengai we ni we Ioannis nong penbaptis usyong sya jan Jerusalem Judea kad ba try Jesu pat usan uhe Nazaret ka ba jengai ba tikim kalong ka ba kim yalit yawan takan ti itu si syai try Jesu dan rei U BLEI pat udai mau uba pen itu yo Ioannis ti uang tu kenang ba an penpau yu Israel namar katakan ngelawan penbaptis da ko ti wong Ioannis ngating kadi kamram jonga bangan penitu yu bat kumno nga penitu yu kumno nga pen kre jingwan ju da ka bangan penbaptis kadi kata ka bo BLEI upha yu Ioannis mo ti kadan ru kajing batai susu do Matius pat ka bo Ioannis hi wong Ioannis nong penbaptis bau BLEI wong Ioannis uta bo meni bo mense muhiar dei mo mo tetapi pet ka gospel Matius kelnong ka balai ka khot ka ba khat lai khat sau khat san khan riu khat nyum tu ter te hakani kadon ke jing thu ni Phang kini ke jing penbaptis ke bau Ioannis penbaptis yu try Jesu tongin an sepuli kini ke khot mo alukum tau Jesu lawan na Galilea syakawa Jordan hau Ioannis ban yo penbaptis do keju hi ke bang ye puli ke khot bar khandai mena mo Ndrei Ioannis ula khang yu da ong ngadan kam ba an penbaptis yenga da me temewan penban hanga ujisu te ule thu bat ula ong hau tu sya menta na ba kumni ken kalong ka badai yenga he yengi ban pendap ye ka hok baro alukum ta ula sya yu ujisu te andal penbaptis yu ula kiu no kumni na ko hakmiru la play ki Pdeng yu bat ula yu yo mense mu BLEI bo da hiar kum kaparo bo da wan syong ru hu hakmi ru ka ktin na ki Pdeng ka da ong uni ulong khon jonga uba hau ba sngewbha te kaladon ka jing pen sngau lupa Ioannis pi ba uta hau ba me bo mense mu hiar de mo to ngipit biang gospel Ioannis kelnong bandingkong tu mene ketukar balai fuar wong sisu Ioannis wong kumno Ioannis ula plaru uda ong ngalayo o mensim bau hiar kum kaparo na Pdeng bat bau sa halor jong ngate ngampat simla itu ndrei utau bala pha yenga ban penbaptis da ko utau la ong hanga uta halor uba men o mensim bau hiar bat bau sa halor jong dei utaken uba penbaptis do mensim khoi te kata ke dei ke jing pla jong Ioannis wong bau tau ba pha enga kamat U BLEI de U BLEI ba pha Ioannis de U BLEI wong Ioannis ba uta ba me bau hiar mensim kum kaparo de utaken uba penbaptis do mensim khoi kabomot udeu mesaya mo titongin se nang Pdeng sisu kapor kamsa ingi bangin ya sisu nomor kidon segini kiwi jing pen kre nam ta la sai sing tengin ya pen kut no ni tu BLEI un Kyrkhu ya ke jing puli jongi na ka tin ko khu jong tongin ya duai ku kpa jongi Uba Pdeng ni aingu ime bomela ai pat ingi kalat kumni bangin Pdeng ban puli kani gospel Ioannis ban ngin puli ngi oru ban puli ni kapor ye ka jing penbana ka jong Ioannis Pdeng jong ki pajba ban penbana pajba yo try Jesu bo de ma khunlangbrot jong BLEI
Uba BAH NOH pop jong Pyrthei. Ban ngai bala pendap igini ki kentien namaru trai Jesu hadin kani ki senam ki bahadin ula pendap igini ke kam ke bakrau bola syak halor geding pena halor ulum kalberi ban BAH NOH ke pop ke jongi baro kum ki breu hakani ke slakndo kat ki badan baro bada trying aingu ime namar kani ke jing pla ke jong Ioannis bagalong sisya ke ba kodor ke ba jiliu ingi bangin yo ke jing penskam bo try Jesu ukhonu jong me dai ma Uba BAH NOH pop jongi baro kat kito ki banget ya kila yo ke jing ma pop ki jong ki baro atrai isne ban yalam mingiru kat banginang puli sisu ikani ke gospel banginang sungthu sisu ke dor jong ke jing wanong breu ke jong try Jesu ban im Pdeng jongi ki breu bat ban pen itu hangi yame U BLEI ba im bat bangin yo ban long ki khun ki jong me lingba ke jing trei ke jong ke jing sya jong hadu ke jing mi pat ke jong bat ke jing kiu jong Pdeng try to isnei ban Kyrkhu ingi kum ke Balang lembaga singi ke Lumshyiap begin Pdeng yakini ke jeseng ke jong ka Pentorum Krat District C Union gi jing perkhat kam Lumshyiap ke singi bat kumju gi jeseng pet ba na do Lumshyiap men mit hadu ke singi try tu Kyrkhu bagi eke baro kinya renti kinya bet try ba Pentorum Krat District C Union kanang yo try ben pendap ben ya Phang hagi kam ki jong ka baro try to snow gini ki jingkat pa jungi na bangi pan gini baro haga kerteng ke badan botam ke jong try but nong pen mbe jungi Jesus Christ amen tungin yang lang ke por haga bawai no ru to ai bagi jing ai ke jong try jungi Jesus Christ ke jingi ba jong bleu pa lam bagi jing slok men sim khoi kin shongkar hai lambat ngi kumu pai lang ujong me hang ni bat kirung etru ki badan hang ni bada kelang setlak ke Pyrthei menta bada do ala kataru amen.